Kini kedai kedudarshan Meghalaya bat ni priang sngobhai pi baro sya katup kubor mentah ke janmit. Pada shwa bangin pai syaki kubor ke banyak ngin ya pechuai kimat berkongsan. Bu ke Supreme Court yang ke National Task Force ban pentikna ya ke jingsngan jom doktor hadin ke jingja syak bat bor bat syak penyap Kolkata. Let pinyas no langut ki MLA ke Kongres sya ke NPP ke berkentiu ya ke jingdon ki MLA ke NPP sya ke Lifeway ha ke yeng dorbar tauan ke badon breu pungot ikon. Kene ke jing pinyas no kat penklan ya ke NPP ong ke Kongres sama. Dang pet perman ke Sorkar Meghalaya halor ke jing suba badon ke jing pang Polio ha ke jela. Aswa ban tau ya kinu ki lahat ki lenti bante lakam ka. Bat penlong ke Women's College Shillong ya ke jingya berjar-jar ban penpau ya ke jing persyak halor ke jing syak tombor kiri kentai. Ki kubor ki babanya. Ka yeng syari Supreme Court kelabu ya ke National Task Force ban pentikna ya ke jing shngan jong ki doktor. Kamit bishar bala lam khamat da Chief Justice UDY Chandrachur hakapor ba usngap ya ka mukodema ka bayday bat ka jingja syak bat bor bat syak penyap ka wei ka doktor ha Kolkata Hospital kalabatha ya ka Task Force ban IT ya ka kaipot lampang jongki hapo ka laitayo bat ka kaipot pura hapo arbnai. Chief Justice keri India ulaong baka yeng syari kan thau ya ke National Task Force ka ban kentup ya ki doktor na kelek saudong keri ban ajing mut halor ki lat ki lenti bat ki kendon ki badai ban bot ha keri ban pentikna ya ke jingsngan ki kentai. Ha ke jingkela ke kamsan hima sima ha ke jela arngot ki MLA ke seng Kongres ki berang syudep syak suspend kata ubak Charles Marngar na mau hati bat ubak Gabriel Waklang na nongston ringkat baru MLA ke Kongres na umsning u Dr. Celestine Lingdo ki layapen yasno bat ke National People's Party hinin ke sengi. Kani karai kala kentiu ya ke jingdon ki MLA ke seng NPP syaka Lifeway ha ka yeng dorbar tauan ke badon hnreu pongut ki dikon. Ka jingmi no kini ki langut ki MLA kan pentelot ya ke seng Kongres ke bedang yai persyang ban penne ya ke bor ke jongka ha ke jela. Thank you. Meskipun bagi ayat kali kecil yang subhar jopi, tapi ada orang mentah yang istem berjumlah berjumatan banyak ke parti, banyak yang saya berapa, atau datang ke parti, bangin pun nurul, bang pempaus seperti itu. Kaya kalau PUI dengan NPP bagi orang bersih, nangin kejinggan berjumlah kan pembahas yang parti. This is the situation that we three decided to take. It is not that this right side, the road on the right is totally bad or has gone wrong. No, that road is still there. But for the benefit of the people who have elected us to bring changes and development that we also want to show. Today I am delighted to announce that I am not joining this party alone. I am not joining alone, but as part of a dedicated team from our constituency. Ha kawai pat kaliang Menteri Rangba ke jela ukong rat sangma ula ai kublai bat yaro ya kene ke jingwan penyasno jong kini ki langut ki MLA sya ke seng NPP. Ha ke ju kapor ukong rat ula kentat ya ke jingkeno jong uhe ke seng Kongres uma Vincent H Pala ba ke NPP ka pendonkam da ki pisa thok ban kring ya kini ki MLA. Ukong rat uloong ba kene ke jingwan penyasno ka David na kadaw ke jingkwa ban wanra ya ka roy kapar halaki jongki constituency. Kene ke jingkala ha ka kamsan hima sima ha ka jela kandang penklan ya ke seng NPP ban kinyat ya ki mat ki jura ki jongka bat ki kampen roy ha ke leng saudong ke jela. We thank
thank the leaders who have joined us today and merged into the National People's Party. Whatever the MPCC president of the MPCC president is saying are his personal opinions. I have no comments about it, which are in fact completely untrue. And whatever decision we have arrived at has been purely driven by developmental aspect and developmental packages for the constituency of the respective entities. Menteri Rangba ke Jela ukong rat ke sangma hinin ke sngi ulo ong ba ke sorkar Meghalaya kadang pet perman halor ke jing suba ba don ke jing pang polio ha ke Jela haswa bantau ye kinu kilat kilinti bante lakam yaka. Kani kalaja ha tikri kela ha West Garo Hills District ha kabala suba ba iwe ikalung ilayo ya ke jing pang polio mellitus hadin balara no ya I syagul para ha sam. Henry ompatla ban pinti kenal kani ke jingpang kadai nakadaw ka wild polio virus lani ka vaccine derived polio virus. Ukong rat sang ma lopen pau ya ka jing smok hia halor kani ka jingja bat ong baka sorkar kan pet bat kmi bnia shwa ban shim ya kinu kirai. Examining the entire process, the entire issue. It is, of course, a very, very serious situation. We need to be very, very careful. I will be taking a review on this in a couple of days, and then I'll be able to give you a better response to the entire situation. But yes, we have to be careful. We are still determining many factors, and then we will see and come out with a proper statement as well as the plan of action. If we find that the specific information and intel is actually, very, very serious. As it has been made to be. Ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association menta ke sngi kala pinkut no ya ke jingekhi ka ba atway sngi lenter hadin bakila poisha ka jinge smuthu jingmut bat ka sorkar ha ka jinge kandu jungki ka ba henril lakhot ya ka ne ka jingekhi bandawa pinkiu tulop na ka prapol Chak prapo na ka shispa ringkat ka jingba ka baar na ka shispa na ka benta kitu kinong tray kibla tray la bun snem bat ka jingpen kiu tulop ka ba shisin shisnem sya ka san na ka shispa. Karkum ka jingong jong ka president ka ni ka association ka kong Jennifer Sinram la penkut no ya ka ni ka jingakhi hadin ba ka sorkar kala minjur ban pen urlong ya ki jingdawa ki jongki. Ka daw pangimut banweng no yang ni jinge khi jongi ni sit in demonstration ka balayat mental arko isni kalong namar bangi layo ya kita jing dawa ki jongi kamut kata ka 4% seniority ki jongi ni layo ya kata ka 100% annual increment man usnam ni layo ho ya kata ka 80% te kamdan long than tang ban reng ni layo pa dia ka base pay ka jongi kamut ka base pay ni layat la ban penrikat menta itu uba join dan menta unumnya ringkat cuba tu bela join kat prasnem ne kat news nem shwa tiga mut kelap pair ke jingya salary jungi nak kata kadau ni call off no ya kan agitation ke jongi Ka Henyo Trip Youth Council lani HYC Ramrai Circle hinin kesngi kala penlong ya ke jinglet jurip ya ka CNRD Block Office ha Ramrai hadin bakala yo ya ke jing ujor na ki nong shong shnong halor ka jing bom wan tray ki nong tray khamtam u Block Development Officer. Ha gani ke jinglet jurip ka jongki ka kinhon kala lap ba wat ka signboard ru kala ja bat ka office ka thli klem nong tray. Ka HYC ha ka jingkren ka jongka kalau ong balada ka sorkar kamla ban pentrikam ya kani ka office ka bha bakan khang dam no sendon ya ka man pelat ya ki pat ba na ka jingsa umdum. Hakapot bawan play ya kani ka block office ukong rat ulah kular ba nusa pentrikam 100% kenang bansuk yaki pajnak syang nrei kabalengo kabangi syam ta kasngi bangi wan hang ne kolong ba wat kinong ter dan ka sanbur ban pensisya bakadai ka office jong kasi anar di blok Ramrai do kamdan ni pha sya ka sarkar ba lada pimla ban pentrikam ne kene ka bha ban syukhang talabek bat pensyai upaj ba bangi mlak ban pentrekam kenang baki paj ba kinom sah ka umdum bat kin yo ka jing syai ba lada kimlak ban trekam kemut syukhang talan obek kamsu
Ki nong song snong jong ka snong umroy madan mentagas ngi kila lej ai ya ka shiti jing ujor sha u deputy commissioner ka ribhoy halor ka rai jong ka ban penhe ya ka surok forlin na yam sha malidor. Hadin ke jing kendu bad udisi ki nong song snong kila ong ba kim persha ya ka ne ke jing penhe surok hinrei kila ong pat ba ka ne ke jing ai jing mut bathamai kan ya ling ba bat kintur put shakilum ke badon ha ka ne ke snong ki ba kentup ru ya ka telong ki nong song snong kila kirpat ya ka sarkar ban perkhat thamai ban penya ya ka ne ke surok na ka shlong bypass. Because we are planning to objection. Kasi dengan kenduk ya DC kumpin ng senang dengan Medan yang DC ila ay kata kebingkernan berincawan di dalam dia berkeri yang inspek ia kata kerja kebadan napok mulai Medan kebat kencing yang alignment sakit ta kerja kebadan kitulang kung kinong senang ida sungkya ida sung isutu ba lada kadon kanu kajing le jubor nakalyang jongka sorkar ban penya ia katai ke surok na katai ke benta kanlong kajing tim yang tung kinong song jong umroy madan namar ki longing kilong sem ibam ibi da krai ka kabami kumun si ongno kadai kajing kerku boleh ulak kerku. Ka Women's College Shillong kala penlong ya ka jingyat procession ba jar hene ka step ban penpau ya ka jing persya halor ka jing sya thombor persya ya ki kenthai. Ha ka ni ka rally lawan ban shimenta de ki khana pule bat ki nong hikai. Ya ka ni ka rally la penlong ban penpau ya ka jing sngulem na ka benta ka wei ka doktor ka bala sya bat bor bat sya penyap ha RG Kar Medical College bat hospital ha West Bengal. Shosho kanika college kala kentu ya ka sorkar ban wanra ya ki lat kilenti ban pentikna ya ka jingshong sngan ki reu kenthai ha ka jilla la ban ya thu hang ne bakat ko makai phot jong ka Meghalaya police don kumbah reus pa arpra ki jingja thombor persha ki kenthai ha ka jilla ha usnam hajar atulai. This silent rally actually we have organized in solidarity with Abhaya, and being a women's college, I think this awareness is very much needed. This atrocities against women it's really on the rise nowadays in India. It's become like a menace, and I don't know how, because the Prime Minister's plan is Vikshit Bharat, to make India a developed economy in no time. But when it's human resource, which is half of which is comprised of women, how is the economy going to be a developed economy? I just don't get it. So that was the only purpose of this thing, to bring in awareness and let the government be more aware and take some very stringent measures. Ka India bat ka Malaysia kilia soy ya ka saskular ha kaliang katanat labor katanat ayurveda bat ka dawai kinbat katanat ki kor ki bor thamai ka kolshor ki kam jngok kai perthai bat ka jinge trilang ban kentiu ya ka sports bat ka kam yo jam kini ki ari kila soyru ya ka saskular ban wanra ya ki jingkala ha ka kam senshar khadar. Ya kini kisah sekolah laya soy hadin ke jingkran hapadeng Menteri Rang Badu ke ri Narendra Modi bat Menteri Rang Badu ke Malaysia Anwar bin Ibrahim Hanong ba New Delhi. Ketenat India Meteorological Department kalaya thu lupa bakan don ke jinghap slap ka bajur hakeleng ki benta jongkari. Ketenat bakmi ia ke jinglong jingman ke sunmeneng kala pentip baka Sikkim, Bihar, Jharkhand, Arunachal Pradesh, bat ki wei ki benta jong kathan chatai lam mingi kin sakhi ia ke jingjur slap hakini ki laisngi banwan. Ketenat IMD kalaya thu baka don ke low pressure area lani ke jinglong bam tikna jong ke jinglong jingman ke sunmeneng hakathan chathe jong ke Bangladesh bat ki Jaka bamarjan. Kani kala banwan pur syikithan sepngi hakini ki ar bat lais ngi ki banwan.
Kindiat halor ke kubor jing penbet. Ka kubor ka blami ha ka khat kendai terik ubenai nailar bala ong baka seng kongres kala je di iba Eric Harsentiu kum u presiden Bashipor jong ka NBCC ha ka jaka jong u MLA ba Gabriel Waklang kalong ka jing pentip babakla. Ha ka jaka ka kerteng uba Eric Harsentiu la tho ka kerteng uba Bor Manding Nonglang kum u presiden Bashipor jong ka Nongstone Block Congress Committee. Ngipin pau ya ka ne ka jing sosi halor ka ne ka jing bakla. Shuaban poi syaka bekut jong ka thup khubor ngini pet biang sa shisien ya kimat bakongsan. Bu ka Supreme Court ya ka National Task Force ban pentikna ya ka jing snan jong ki doktor hadin ka jing jasa bat bor bat syak minyak betul. Let me know align with the MLA ke Congress syak NPP ke pentiu ya ka jing don MLA ke NPP syak ka Lifeway ha ka yung dapat kau ai diri pun betul. Kene ka jing kene sno akan pinklain ya ka NPP ong sang. Dang pet perman ke Sorka Meghalaya halo ke jing suba wadon ke jing pang polio ha ke jela haswa bantau ya kinu kilat lenti mente lakam ya ka. Bat penlong ke Women's College Shillong ya ke jing yai bajar-jar ban penpau ya ke jing persyak halo ke jing syak thombor ki riu kente. Te paralok kat tungi la poi syaka bekut jong ka thup khubor jongi mata ka janmiet hadu bangin de syam yang bat pi la syai kasngi kublei pi baro. इब्राहिम के सहयोग से हमारी पार्टनर